khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar ki jingeh kiba bun kiba kum ki nongñiah trok ki ju ïakynduh na ka por sha ka por, khamtam ha ki lynti ki syngkien. Kumta ka la pynlong ïa ki nongñiah trok ba kin seng noh da kawei ka kynhun ïa kaba la tip kum ka Khasi Jaintia National Highway Truck Drivers Union, ba kan peit bad khmih ïa ki para nongñiah trok kiba ju shem ïa ki kum kine ki jingeh. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 2 tarik u Nohprah 2024 ha Shillong Press Club, u President u Bah Garrett Jason Basaiawmoit u la ong ba ka jingeh kaba khraw kaba kum ki nongñiah trok ki ju ïakynduh mynta ka dei ka jingdon ka jingkhrong khajna ha ki surok bah kiba ju leh da ka bor, bad kane ka la pyndik shikatdei eh ïa ka leit ka wan jong ki nongñiah trok. U Bah Garrett u la ong ruh ba halor kane ka jingeh kaba kum ki nongñiah trok ki ïakynduh, na ka liang kane ka kynhun kan sa shong da ka jingïalang ban ïapyrkhat lem halor kane ka bynta, bad lada ka dei ka jinglum khajna da ka sorkar ruh, hynrei ka dei ban pynduna pat ïa ka bai khrong, ym ban shim da ka dor kaba heh, hynrei ban don lem ruh ka jingpyrkhat na ka bynta ki nongñiah ba kin ïa im lang. Na ka liang u nongïalam jong ka seng u la ïathuh ruh ba ki don kumba 30 ngut ki nongkitkam ka Central Executive Committee bad 200 ngut ki dkhot ba la seng ïa kane ka kynhun mynta la 2 snem duna, hynrei ka dei ka 25 tarik u Naiwieng 2024 la pynskhem ïa kane ka kynhun. Kyrteng ka seng jong ngi ka dei ka Khasi Jaintia National Highway Truck Drivers Union. Ka dei ka kyrteng jong ki truck drivers. Te nga kum i kyrteng i Garrett Jason Basaiawmoit, nga pat kum president. Te hangne don i Lipstar Wajri, i secretary, bad hangne ki members. Te ka jingpoi jong ngi pynlong ba ka pynlong ngi pynpoi jong ngi ka jingthmu, ka dei ka bun pat ki jingeh kiba ngi kynduh na ka por ka por, bad ba ngi ïa ka jingthmu. Te nang mano, namar ba ngi nang ngi bai rap nang mano, ngi sah kum sah ba lynti, ba ka mih ka ïong, ym don da ki ïong ba peit kiba sngewsynei na mini. Te kumta hi kane ka dei ka dang ba ngi wan ban pynthuh lade, lade ka sien ba nyngkong mo. Em, ki don beit ki jingeh long ka bun ha surok, ba bun ha surok kiba ngim lah ban, ngin ong ma kumno, kiba ngi dang ïa pyrkhat mynta kiba na ka liang jong ngi ngin hap ban shong ban, ngan dei ngi jingstad mo. Te ngi hap ban shong, ngi hap ban ïa kum ka CEC, ne ngin khot ka general meeting namar ngi bun ki truck drivers hi, kiba don ki truck drivers kiba ïa kali ïoh ba kit bhara kiba shim wai te ka mar ki briew. Don ki truck company ne don ki bun jait mo. Te ngi hap ban lum lang, ngi hap ban lum ki sngi ban sa wan, ngin sa lum ki truck drivers da ka general meeting ba heh. Ki jingeh ki long teng teng long ba long phi dei bad ka bai mo, kaba ngi, kine kiba, ki jingmih jong kine ki transport, transport ruh, kum hapoh weighbridge, nangta de hapoh kine ki jinglum khajna, kiba teng teng long la shu leh thombor, la shu long la leh bad ka bor mo. Mano ba lum khajna ba? Ki bun, ki bun kein, kata te, ïa ba mynta te ngi la ban da kwah thung pynshai. Te ngin da shong shong, ngin da shong shong, ngin kwah ban leh ka jingmynjur te, ngin da shong kumba Central Executive Committee, namar ba ïa mynta te ngi kwah shong ngin da ngi thung shi lade. Namar ba baroh shi katta long nga shu ap sah ka tong ban mih ïa shi khmat. Transport mo, kine kiba shit pynlut, kine ki kum hapoh cement factory. Te ki don kito ki transport ba sha long pynja agent ne ki dalam ki mo kiba ki shim kein ïa ka wei wei kali ruh da ka dor 500 tyngka. Bad da ka ton system. Mo. Ka ton ka long 50. 50 tyngka. 20 ton, 30 ton kali. Te kito lei ki kamai tang haba shong. Te long ka wat ka bai, mo ka bai kali. Ka bai wan ka duna te. Long kam hap shu kein. Ta dei jingeh ba khraw. Ba khraw te ka dei, ïa ba mynta te ka dei kata. Ngim pat phai khmat ïa mynta shuh shuh. Te ngin sa shong noh pyrkhat ngin sa. Hoi ban reduce ïa ka jingkhram. Long ba kan pyrkhat lang te. Ym ba kan shu shim noh ka dor ba ïa te. Ma ka jingsiew khajna te ngin tip ïa ban lum ma ka sorkar. Te ma long kan dei bad ba long kaba lah. Pynjah pat ïa ngi drivers te. Ngin ym im shuh te ma ngi, ngin duna ka leit ka wan. Ngim pat lah ba ïa te ba ngi ïohsngew namar ba lehse ki truck bym dei kine ki briew jong ngi mo, bym dei ki Khasi Jaiñtia ne ki local lang ngi. Dei long ngim pat lah ba ïa te ngi kwah ban bud dien shuh kein. Ngi nang lah te ban tang kami kumba ngi pynhun, ngi lah te ban leit ban ïa Bud dien ba ngi lah ban dang ïalap, lah ban ïakren. Lehse hynrei ngim pat lah, ngim pat lah ïa pynregister, ngim pat tang long illegal, ngim pat long ba beaiñ te. Te kata long ka jingthmu jong ngi. Ïa mynta te long ki don ki mo ki khar ma ki wan ban, ki ba don shen ïa ba dei. Te ma long ngin sa peit, ngin sa shong ma long ba ki da khar ba pli lang mo no ki wan ki state ki wan kit ki mar ba ki mar ki pli shen ki wan kit mo ki jembar namar ngi na ngi dei ngi dei ngi sha ki mar ba. Te ngi hap ban shim kita ruh kiba contribute ïa ngi, ïa ka state jong ngi. Te hap ban don ka jingeh ba ki shah ban shah thombor han, ka central body long ka main mo central executive committee ngi don kumba 30 ngut. Te nangta te ki dkhot ngi don kumba mynta ngi ong ngi secretary 20 ki truck drivers. Te kane ngi ïa lynti mynta ban seng atau mynta 2 snem duna. Te ngi dang shu ïoh ïa nombor mynta kane ka option trip ngi bnai ba dep jong nombor. Te ngi dang ïoh ïa nombor ngi dang ïa ban ïoh ïa ka certificate official societies. Ka jingthmu te ka long ba ngin ïa para member ngi driver. Khamtam long ba ong phi kata ka kum sanduk kumba long ba bun ki driver teng teng ki leh service ki ruh ki bun te kiba shah thombor, shah leh beiñ, shah pan beiñ. Te nangta te ngi kumba ngi don em kumba ka union association ba lah te ban peit ban ïarap ban tuklar lem kumba long kumba ki state ki don ka jong ki nongkhlaiñ. Te la don kino kino ki ba ja ki driver jong ki shane ki wan te shane ki kyrmen bad ka bor aiñ ne bad ka nukli ban ki ïoh jingïarap por por ba ja ka jingjia ba sngewsih ki ja ka driver. Dei na ka liang jong ngi ba ngi don kita kita jingïarap. Long ngi ba lah ban long ba long secure mo ngi driver ka donkam ka secure. Long ba ngi lah ban long insurance ne kita kita ba biang assurance.